sa season 4 lembaga ni video ngakot ngawer bang apa yang sebai pi ilong kemi kilong pa ki kun samla shanam kentai hang ne pok bri nyau trap kai kita ka bentah kai kita ka mat kai kita ka phang ka bang kwa ban share ngakwa ban keren ngakwa ban pensngau ban ngakwa ru ban ong ke juk puan hang ne hakmat jong ilang iwei pi iwei ki balong kom kita ki khot jong kari bi jat benriu ki balong kom ki pradok ki prasnam ki jong i kelong manusia kum tu kita ki bas ngau rusai manusia kum tu kita ki bala ngau don burom bat ki ba ong ba kani kala pen klemrannya ke jela kani la pen klemrannya ke jat benriu bat ki bala ong kani kala de kam klemakor manusia kum tu ya kitu ki ba ong kum ta ngakwa ban ai kani ke jubab kalong ngau bha perkhat asin bat bu ke jingkeli hela dia bahatu kita ki jaga jong kai pertai jong ke jela la ni jong ke jat beri jongi kadai ka pliang ja jong no kadai ka pliang ja jong no hatu ka jaga jong kai pertai jong ka jela meglaya jong ke jat beri hiu trap ke jongi hatu kadai ka pliang ja jong ki bar jela hatu kadai ka pliang ja jong kita ki beri no po asam hatu kadai ka pliang ja jong kita ki mendari ngimdon kanu ke komunal ngimdon kanu ke jing isi jat benriu tang bangi perkat ba ka jing itenat jong ka mai mariang ublai la kerku ya ka ri khasi bi je ke jongi leng ba kita ki kam jaka jong kai perthai kadai banlong ke jing kerku ya ki trairi ki trai muluk ya ki pradok ki prasnam ki jongi bat kadai ban dei ka pliang ja namta jonga jongpi ki balong kita ki trairi ki trai muluk ki pradok ki prasnam ki dukhat jong kari bagi jat beriu nyau trep jongi kan mento iu la ngi doni ta ki jaka jong kai perthai lada kadai ke pliang ja nam ta ki bar jela ni sotu balada ngi khanglat ya kita ki kali bawan na sabar le si sipor kan keta ya ka kam jok kai perthai hepok ke jela ke jongi le si kan keta ya kita ki babuk homestay le si kan keta ya kita ki babuk guest house tang ba hatu ngin perkhat ban im tang kita ki babuk homestay hatu ngin perkhat ban im tang kita ki babuk guest house long ngim num perkhat syu ki bakamai kali ngim perkhat syu ki wei ki balik ki wei ki kam haba kiu ngidai bani ki ulang bat haba duru ngidai bani du ulang ke balai ngin sulong selfish tang bang lak biang ele dia bat ngilak biang bat kani kasami ka kenrum kenram ke bang yui po social media pana kaliang jong kenhun sen balang kila sim ya kesenjam ban penher ya kita ki kali ki ban sabar ban pensange steng nanti ban ailat ya kita kali lokal ban kip ya kita ki nonglet nongwan ban poi ka jika jok kai perthai hang ne pok ke jelah hang ne pok jat beri jongi ngisngau ban ai ke jingyaro nam ta joki bat bapli itu ki briu ki baong ba kani pen khamran kani re kam penjak burum kadai ke jing syak brainwash bat ke jing syak pensutuk bakla ke jongki bat ngidai ban kenor ya ke sarkar kadai ka fila jong ke sarkar kadai ke jing bemla jong ke sarkar ban snai ki polisi hab lembaga tourism department kamdon ya kata ka tourism polisi hang ne pok ke state ke jongi bat namta ki tu ki boong ba ki ni ki degi rudum kini kita ba khamakor ki bala pen khamaran ya ke jat benriu ngau bha dayalet japok sikim JAU dayalet japok arunachal ki jaka jong kai perthai pok north east JAU ep lara phira ki kali turis nang ne pok meglaya ya phi pen sange hai bat di kali jong phi don hai bat kali jong no ki bawan pick up ep na pok hotel lani nang tu na pok station ban ra sya ki jaka jong kai perthai hatu phila jutip ya kata balai tangan ne pok meglaya ke jongi ba kali nakelang sodong perthai lak bandlung hadu pan khanaying jonga jong piru syai kata ka tourism polisi bat kitu ki bakeno boong ba kidai ki bapen klamran ya kejat benriu mapi kidai kita ki klamran namar belai pemtip ialah ka jong ke jinglong trai muluk hang ne pok ke jela hang ne pok kejat benriu pidai kita ki klamran namar pemtip ialah ka jong ka identity le jong pemtip ialah ka jong ka jingkit kli jong pi haja ka pini trailang apa don ki bakom kita ki ba syem ka jong ka senjam kan mau ba ki nong kamai kali ki yap nong hang ne pok kejat benriu jongi namar ba ya kakam ke jong ki lawan keni ki briu bana syaba saka kam ayu ngidang trei lara barok ki jat kam ki briu ki bana bar lawan keni PUI le se ka jingkren ki briu na po asam ki ong ngithit kali ni penut lailak saulak
namang iso tu ba kadai ka Meghalaya ka ban penmi ya tu ka bai thiet kali ke jongi PUE le se kata long menta ka Meghalaya kan dei kanong saja nam ta jongki lenim saja nam ta ki trai muluk leng ba kani ka video nga kentu hang ni ya ka tourism department ka ki dei bandon ya la ka jong ka tourism polisi Kembajie hapo Sikkim, kembajie hapo Arunachal, kembajie sekiwai ki state ba ki kali ki bana sabar, kila ban yang tangkat hangta, bat nangta, bat saja kajong kai pertai ki dei ki kali locals, ki ban kit ya ki knowledge no one, ki nong one kai cok kai pertai. Lara pile hapo Sikkim, lara pipoi hapo Sikkim, pihap ban siu ya ka bairak kali ki jong pi. Pihap ban bu ya kali jong pi sebelum tapi sah ke ke hotel pihak ban buk kali jom pi hang tu hapo hotel ban nang tu napo hotel ban kit ye pi nang tu ban let ban poi pi saja ka jong kai pertai ki dei kali ki lokal ki jong ki de katakan ke dei ka kam ka ban kentiu si sai ka kam jong kai pertai ya keren ya kata kam ban kentiu ka jong kai pertai mentoi iu la ka ban kentiu ka jong kai pertai bat snap liang ja ban nam ta ki barjela nam ta ki menderi kata rudang don ki banut ban ang ban ong ba kidai ki bak penklamaran kidai bak kemakor bat ki bak penderannya kejat benriu hana pipi dei ki ingkong selang mat ki bak keren kumta not phim tip pela ke jong ka jingkit kli ke jong pi bat phim tip pela ke jong ba uni unmen para jonga jong pi uni ubahing bahasam jongi uni umarjan marpa jongi kakno ke jing yap kamai lengba ke jing wan ki kali ki bana sabah hot let's say kadai ka kam jong ka sarkar ban le ka ti benta tang ba ka sarkar kam le kam long ka ba kala lada kinu ki kenhun ladi kinu ki seng ki sim la ka jong benta ba la ka jong senjam ban penti kena ya kata ka hok long trai hang ni po ka jat ban riu bat ban im ki parari ki trai mulut namar ngi UI ban ngi saki ba ka jing tulot jong ka sarkar Meghalaya kat saki kam lawan rak daki barjela kat kikam la long bet kapliang janam ta joki kat bau trai muluk wahab ban susong sat tangan ban hab ban supet jaudut te kitu ki badon homestay kitu ki badon guest house kitu ki badon ya ki tourist spot ki jongpi nan ong ye pi hang ne sobha long ki bayai sya ya tri lang dai ban long selfish dai ban hun tang ban kamai ma pi marwei kamai lang ya ki ulang se apo kejat begitu bat sa sisen haswa bangan penkut hang ne kelong ko ki sengsamla Sinong boper ko ki nong so sinong jogi sinong boper ngilong mangi kita ki ban long volunteer ban pet ba ki kali kamai na sabar kim dei ban yo rung kat bamon hapo ki sinong ki jongi hapo ki jaka lokal ki jongi khnang ba ai ba kita ki jing itnap jong kamai mariang kan long ka jing kerku kan long ka piangja nam tau trai muluk unmen para jonga jongpi om nam ta ki mendari nam ta ki bar